La don uwei u samla uba sah ha kawei ka sor. U la dei u khynnah uba jait tuh bad uba la mlien ban buhteng. Namar kata, u la sahdien ha ka pule puthi bad ha kiwei kiwei ki kam. Ym kum ki paralok bad ki para klas jong u. Ki bahaïing bad ki nonghikai jong u ki la ong ïa u man ka por ban kunai ïa ka por jong u. Hynrei u khlem sngap ïa ka jingsneng jong ki. Um ju patiaw ïa ka lawei jong u bad u la ju pynsep-ei ïa ka por jong u ha ki kam kai. Ha kawei ka sngi, uwei u monk u la wan ha kata ka sor ba u sah. La ong ba uta u monk u dei uba la paw ha ka jingstad, jingshemphang bad uba riewblei. Bun ki briew kiba la wan ban ïakynduh ïa u bad ban ïoh jinghikai na u. Uta u samla ruh u la rai ban leit ïakynduh ïa uta u monk ban ïoh jinghikai na u. Kumno ban tam na ki paralok jong u ha kano kano ka liang ha ka jingim briew. U la poi ha kata ka jaka ba u don uta u monk. Haba ka pali jong u ka la poi, u la dem ha khmat jong u bad u la ong, "Ko nonghikai, sngewbha ïarap ïa nga. Nga im ha ka jingim kaba jot. Nga sahdien ha khmat ki paralok, ki para klas, ha kiwei ki kam. Nga kwah ban tam ïa ki baroh bad ban long uba bit ha kano kano ka liang. Sngewbha ïarap ïa nga kumno ba ngan leh ïa kita." Uta u monk u la peit ïa uta u samla da ka jingisynei bad u la ong, "Ko khun, me jynjar namar ba mem ju kheiñkor ïa ka por jong me. Me buhteng bad pynsep-ei ïa ka por ba kordor kaba men ym ïoh shuh. Ngan ïathuh ïa me kawei ka jingïathuhkhana ïa kaba men sngewthuh ïa ka jingkordor ka por." Uta u samla u la kohnguh ka khlieh bad u la sngap ïa ka jingïathuhkhana jong uta u monk. Uta u monk u la sdang. Don ha kawei ka por, la don u syiem uba bha bad uba sbun. U ïeit bha ïa ki briew jong u bad man ka por u shah ïarap ïa ki ha ki por ba jynjar. Ha kawei ka sngi, uta u syiem u la ïakynduh ïa u para klas barim jong u, uba la pule lang bad u ha Ukhrul. Uta u para klas jong u u dei u briew uba jait tuh bad uba duk. Um don kam don jam ne ka pisa bad um don mano mano uba burom ïa u. Bad man ka por u shait ujor ïa ka jingshympap jong u bad u kynnoh beit ïa kiwei ïa ki jingbakla jong u. Uta u syiem u la peit ïa u bad u la isynei. U la kylli ïa u shaphang ka jingim jong u bad ki jingjynjar jong u. Uta u para klas jong u la ong da ka jingsngewsih, "Ko syiem, ngam tip balei ki briew ki ong ïa nga ba ngam lah ban leh ïa kano kano ka kam. Wat la nga leit ban wad kam wad jam, kim ju ai kam ïa nga. Ki nongshun jong nga ki la ïathuh ïa ki briew baroh ba ngam ju lah ban pyndep kam ha ka por ba biang. Ngam tip shuh ngan leh kumno." U syiem u la ong, "To ngin ïa pynbeit da kane. Shuwa ban sep ka sngi, shu wan sha ka jaka ba nga buh ïa ki ksiar ki mawlynnai jong nga bad wan kit ïa ki katba me lah. Kan dei ka jong me baroh." Uta u para klas jong u u la sngewkmen bad u la sngewnguh ïa uta u syiem. U la mareh sha ïing ban ïathuh ïa ka lok jong u ïa kaei kaba la jia. Ka lok jong u ka la sngewkmen bad ka la ong, "Khie leit ban leit shim noh ïa kita ki ksiar bad ki mawlynnai. Ka la dei ka por ïa me." Uta u para klas u la ong, "Ngam pat long leit mynta. Nga la sngewthngan palat. To ai bam shuwa ïa nga." Ka lok jong u ka la shet wut wut bad ka la ai bam ïa u. U la bam ja suki jai da ka jingmut ba u dang bun por ban leit shim ïa kita ki ksiar. Hadien ba u la dep bam, u la sngew samthiah bad u la ong ba un thiah kai shuwa shiphang bad un sa leit shim hadien ba u la khie thiah. U la kiew ha jingthiah bad u la khaprip ïa ki khmat. U dang mut ba un thiah tang shiphang, hynrei u la thiah haduh 2 kynta. Hadien ba u la khie thiah, u la ïohi ba ka la dei shiteng sngi. U la shim katto katne ki pla bad u la leit beit sha kata ka jaka ba phah u syiem. Katba u dang ïaid lynti, ka sngi ka la khluit bha bad u la sngewshit. U la rai ba un shongthait ha trai jong u dieng ba un sa sdang ban ïaid biang. Ka suiñ bneng kaba itynnad bad ka lyer kaba jai jai ka la beh hir hir ha trai jong uta u dieng. Bad u la ïohthiah jlang hangta haduh 4 kynta. Hadien ba u la kyndit haba ïohthiah, u la ïohi ba ka sngi ka la jan sep. Bad u la khie joit nangta bad u la mareh beit sha kata ka ïing syiem. Hadien katto katne por u la poi ha kata ka ïing syiem. Bad ka jingkhang jong kata ka ïing syiem ka la khang hashwa ba un poi hangta. Uta u riew jaiñtuh u la ïeng hangta da ka jingduhnong bad u la sngewsih shikatdei eh namar ba u la duh ïa ka kabu ba un long u briew uba riewspah. Namar ba u khlem kheiñ kor ïa ka por. U monk u la pynkut ïa kane ka jingïathuhkhana bad u la phai sha uta u samla. Bad uta u samla u la sngewthuh ïa ka jingbakla bad u la sngewlehraiñ. U la sngewnguh ïa uta u monk namar ki jinghikai jong u. Bad u la kular ban kylla noh na kita ki jingmlien basniew jong u. U la sngewthuh ba ka por ka dei kaba kordor bad um dei ban pynsypei ïa ka. Hadien kata u la leit phai sha ïing bad u la sdang ban trei shitom haduh ba ki paralok bad ki bahaïing ki la sdang ban burom bad ban ïeit ïa u namar ba u la kylla shibun ha ka jinglong jingim jong u. Haba ngi phai sha ka jingim jong ngi, ngi shem ba ka por ka long kum ka ksiar kaba kordor. Ngi don tang khyndiat ka por ha ka jingim jong ngi bad ngi dei ban nang bha ban pyndonkam ïa ka. Ngim dei ban pynlut por ha ki kam kai, hynrei ha ki kam kiba myntoi. Ka don ka jingong, lada ngi kheiñ kor ïa ka por, ka por ruh kan kheiñ kor ïa ngi. Hynrei lada ngi pynsypei ïa ka por, ka por ruh kan pynsypei ïa ka jingim jong ngi shirta. Ngi lah ban leh ïa kano kano ka kam lada ngi nang ban kunai ïa ka por. Tip ïa ka jingkordor jong ka shi minit da u nongleit jingleit uba la duh noh ïa ka train tang na ka daw ba u slem shi minit. Bad tip ïa ka jingkordor jong ka shi snem da u khynnah uba fail ha ka exam jong u. Lada phi kwah ban leh ïa kano kano ka kam ha ka jingim jong phi, wat nym jaituh bad buhteng, ïoh ba ha kawei ka sngi phin sa babe kum uta u riew jaituh uba khlem poi sha kata ka ïing syiem ha ka por ba biang. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei. Khublei shibun.